Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kaki SU Southwest Khasi Hills District daga jingsong kia halor ke jingya kendu jing e kinong rep katain kaput menda kasngi ka atun retrik unai lur arajar apulai kaseng hapo ke jingya lam usamla forwardman nong rem haringkat kidukot kaki SU Ranikor Circle kilalait banya kendu yu ba tilingwa Deputy Commissioner ke Southwest Khasi Hills District banya kran halor ke jing e kinong rep kibana kapor syakapor kiju syak thombor bat syak penjat ki jingthong jingtap haki-haki klau kaseng hakani ka jingya kendu ka kentui gi bor district bagi dei ban weng lani ban be no mardo li gi hati klau namar ka bu jing e bat bu jing mai ki pat ba ki barep baryang kaseng kala kenturu gi bor district bikin sim kya ban ai jing rap lami gi nong rap ki syak penjat ki marap jongki lingba ka skim pradhan mantri fasal bina yojana hakawi pat kalyang kaseng ki SU mau kerwat circle da ka jing so kya lor ka jing jelai gi nong di drop bat ki kamsni hopo ka dong ka than kala kentu jor ki pat ba bakin long ki bahusiar hakayat ka yeng namar kam long sho ka basngan bat ka seng kala kentu ki bor pulet bakin kampen jor shu ki bor pahara bat ban ya tre lang ru bat ki seng samla shnong nang ban la ban te la kam ki kamsni baju ja man la kapor kaliang jangka KSU Southwest KSU Ranikor Circle tasngi lawan DC hangi penbet natam thao kino hilan wen jingan jong panpa jong than boda na kane jingwan jong ni hati klau ban penjat ya ki marap nang ta ya ki yeng kisam sekarang nang ta ban nadu ba ki wan kilawan nadu benai Julai pada Jun Julai kutai bat hadu mentaru dang don sa situ he te nak liang jong hinong rap ye kenduk sibun ba jing e bat ban menta ban lek tre ban lek ban khoj biang gitu ki yeng isam la ne ki jakarap ru ki nut chu ban lek tre te nak liang jong ngi le kenduk teng bat ki nong rap sti ki nong rap po bai jengai mata sibun walang ila ai hangi to kan ki kerteng bangila yo anrei kidang tip sibun ba kidang don kibala sa penjat ki klau te nak leng jungi nang te na po bai jengai ile kendu ya barok khoi kinong rap ante bat ngiladap ya kendu ru ni ya ki nong tre na po wildlife na po horticulture bat ngiladap semit ru ya ki kerteng jongki bat ngiladap air ru ya jing sa penjula bai kerman ba orang nyempat yo ayai mentaru nang kerman ba insayo akwe wa ta ka jing yarap ki nak ta ka jing syak penjula seng ni pau ji sukhya ba kadin ba ila yu i ki jingjia ki si away ni artli ki bala kham no buat ka ba ka jing briu se ki yap ni tip nak kana kadam pala ban ong rei ke ka ba perspek yengi ka de ka jing jelai palat ka jing ba kini di drugs tina kalian jengi ketu ki beberapa page belum ka district administration ba kandang pengklan susu ki polis bakin lek patrolling baladon dasi ki ba pentip bakin long kata hukum bakin respons kamstet kenang bangila ban ya tre abang yung begini trelang nak kalian juga yang sama sinong ru nak kalian ke polis departmen nak jing sisial ada kilet ban patrolling supaya mau keruat kira de pentip nomor ki nongilam sing samla sinong hi ki kam itu kino ki badai ki kumita hibril ki jebril ki badon kam bangin haban susiar apet bah ti nakaleng jui kaseng i penpau akari por bar ni kenturo ko jo por ki bor ka an bakin le kam tre kam khia susu kalau kani ka benta bat nakaleng jungi ngi ka jing kenturo ki pajba yo kadong ka than balang nang ni sakmat kinlong ki bahusiar marwat aki jaka surok warak preng surok lu menta kilanut ban ya ban lute ban lane ban syok ban tik kibril di kata kare ka we ka ba isu khia ba bat nakaliang jong ngi kentu ki pajba ru bakin long ki bahusian ni sakmat da ki lek chano kam tam ki jaka ki balong ki bonglong ki basngan ki jaka ki badum ki bakendong hukum kita te ngatrai nakaliang juga kaseng ni shu pau ki jing sokhya ka bakum kata bangi banwan kenduk DC nakaliang DC rungi bila simkhya hi nak por ten rei
Kalian jungi nginang ya trelang nginang ya kentu ba nang ni sempat nginang tre kembah susu. Kebelajar lese kebelastan itu berai Jun Julai kita terter berhaduk mata ya kepanggil lagi ojeng tip ba kibabun kino rap menurut cu ban lagi kelangka dan ya kino menurut cu ban lagi sa saya ki jaka bagi sa ban rap nomor kiting ya ka jingwan juk niki hati cloud te ki banta ke bangi la perso disi kelong ba halor ki art lagi banta ke banakong kelong ba ban weng lane ban taulat kuno ban weng lane ban be kita ki hati na kita ki jaka ba kidan banak lang disiru le tu ini bah bade bukni ke banta kelong ba ki ka district mission kala ban baik bat ka wildlife ba ki ong ba hajing sha kelong ba kin khot kita ki bala expert ang kene ke banta nam taban be kini hati nang ban pelaj na kini unu ki jingja ke basosi adin habut namar ba niui ba kadang ki penjat ki marap berlese lada kani kadang nakaleng ka mission nakaleng ka wildlife kita balai ai cuma ba kabu jema ki lese adin habut kan bu jema sai ki jing embryo ta kaba arpat kebangi ya keran ban pansau mat UDC nakaleng ki isu southwest ka Rancor Circle kalong ba nakaleng jong ka department na nakaleng district mission ka district horticulture office kadai ban ai ki scheme na ne ban ai kita ki jingarap ban cover ya kata ka jingdu nong ka ba jong ki nongrap ha kitu ki jaka namar ba kumang itip hi ba kadon hi ka scheme ya ka belatip kum kata ka Pradhan Menteri Fasal Bima Yojana lane ka FOPM FBY ha ba jingsha kani ka scheme kalong ba ban kani ka scheme ka kan cover kinu nu gi jingsha penjot haki hati cloud lane kinu nu marat cloud ha ba dei ki marap ti ko bang itip ba ki kadon ka bakum kata ka scheme ti ngi soban ong ba board district ka board office jong ka district horticulture office ne ka district agriculture office ba kidai ban sim ya kata banta kidai ban mang le ma kata scheme ne ki wei banta scheme ya khnang ba kini gi nong rap ki baladu no ya ki marap jongki kinom mat kata ka jidu nong ka jongki nani sikmat ya jentep kolong batang hakini ki than sarum nona ngela banong haki artli gi sinong kata ki artli gi jakarep kawai benar laru kawai ha ba ijngai mo tang hakini artli gi dandu khnyo pele te kita gede ki jinglum jingtip jungi bahaden bang la pha ki membar ban le jurep ki tu jaka hare ketko mujitip jungi pat kila bandon ki we ru kisnong tengi i apa haka district mission bahkan haban lek ya bale jurep ban assess ban pait ya kata ka jing julor ki marap dan ka julor jing ki yang kisam ha gitu ki tan ha gitu jaka borar berkoi jing akran disi kalong positif nila banong kalong kabasis tingin pa cha ka ka banta ka ba nakalang board district ki katnat wildlife kan le ante kan banta te lada kimla ban le te kalong nakalang ini ha ban song ba perkhat lang ba norep kai ka banta ka ba ngin jam nang ta sakmat